te mentang nuan ra shpi ka wei ki jinga thu khana ngayu I lingba jung phi kum kinu kershan ki I ki jonga pikwa bangan nuan ra shapang kasturi lane ka khana ka jong ka Selina Gomez bat uchar liput long kane ka Selina Gomez bat uni uchar liput kidei kita kinong ruai ki ba paunam hapo ka perthei bat hadu kini kisngi ki por ki ba mentah long une uchar liput bat kane ka Selina Gomez kiladon ya kata ka jingya kendu ningkong ka jungki dei hakatu ka jingruai ka ba maki ki penmi ha usnem arjar khat sau bat ha usnem arjar khat san katu ka ba maki kil ai kerteng we don't talk anymore kane ka de ka jingruai ka ba kane ka Selina Gomez bat uni uchar liput kiliar wai lang bat kala penlong penban ki bakin ya ich samla penban haka jing ka jongki bat hakatu ka poru kane ka Selina Gomez kadang bat kadang ya jingai no bat u Justin Bieber bat ong kane ka Selina Gomez haka jinglong briu ka jongka ka ich bhai uchar liput bat uchar liput ru u ich bhai kane ka Selina Gomez bat kata ka jingya dei ka jongki ka shulong tang kata ka rukom ngal abanong nrei ka penlong penban ya une uchar liput ba un kata bha namar ba u ik themen sim bha ya kane ka Selina Gomez balong katu kani por kine kisulong tang kata ka jingya ik ka batang sipor ngal abanong kimda dei ba kidon ni kata ka benta bakin ya poi kata ka longjing longsem ka jongki nrei long kine kisulong tang ka jingya ik samla ka ba hari ngal abanong batlong ka ka balajia hadin ba kani ka Selina Gomez kala ino no bat uni uchar liput ru kumju kine kilialong la ka jong ha ka jing ka jongki batlong kani ka Selina Gomez kali kendu no yu tengah ujongka ubadei utengah ujongka hadu kine kipor ki bamenta uta ude ubeni blanku batlong kani ka Selina Gomez kala pensngusi isya yu uchar liput mut uchar liput ru ulamat shisha ka ka jingta ka jing ka jong lingba ka jing ka jong ya ka Selina Gomez te hakane ka por ka bamta ngam syam ladon shibun ka benta ikban wanra ka sturi jong kine reitang kine ki kentim ka bakhandiat khublei shibun